stop. No, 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 it's very, because all of you are doing so much at your level also, at your individual, you know, capacity and the Ka jingïakynduh ka jong ngi ïa u Chief Minister mynta ka sngi. Nyngkong eh ka long hadien ba ngi la ïa pynbeit para MDC baroh 30 ngut ba ngin ïa contribute na ka bynta ka Chief Minister Relief Fund ha ka jingïadei bad ka jingïaleh pyrshah ban ïada ïa u COVID-19. Te na ka liang ka jong ngi ki MDC baroh 30 ngut ngi la ïa contribute sha kane ka fund 5 lak tyngka. Ba ngi la ai kane ka cheque ha u Chief Minister.